Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Directorate of Enforcement Shillong Sub-Zonal Office kalapalong ya ka Jingkhanra ha ka arpusaw trik uyayong arhaja apusan hajadi jitim hanong albibra kibaha hapo South Garo Hills Meghalaya badha jadu gopha bad Mark Prita bad Guwahati ha Assam hapo ki kendon jong ka Ain Prevention of Money Laundering Act arhaja ar ha ka baydei bad ka Jingtih Dewïong Be-Aiñ bad ka jing penyat iki karkhana thang Dewïong lani ki kok plan Be-Aiñ ki bayat ha ka Jylla Meghalaya ha ka ni ka Jingkhanra lalap iki kor ki board digital bad ki kot kisla bad na ka jing yathu jong ki briu ki bala sha kali jingkali la shamba watla bala khang ya ka Jingtih Dewïong Be-Aiñ mentala shpos namtam hendre ka Jingtih Dewïong kadang yat klem dadon kilat ki jingyada na ka benta ki nong bella ki bahap ban lit ngam sha ki thliu Dewïong ka Enforcement Directorate kelas dang ya ka Jingtih okit Halor ka nong rim jong ka FIR ka bala penrung Shalang Meghalaya hapo ki an bapher kum ka Indian Penal Code 6000 praspan rupo MMDR Act arhaja khatsan Environment Protection Act 6000 khandai spa prapunriu Explosive Substance Act 6000 praspa prapulai bad ka Benami Transaction Prohibition Act 6000 khandai spa prapupra Haka ni ka Jingkhanra lalap bagi manager ki sordar bar ki nong bala ki treya ka kamti Dewïong Be-Aiñ ka Jaka jong ka jadi jitim South Garo Hills da ka bapandan kam da ki tiarti ki banadu menhendai ka Enforcement Directorate ka laong bakalalap kumba arpau tuli ki par Dewïong ki ba ka Jingtih Dewïong Be-Aiñ kadang yat kini ki par ki don hagithan era ening bat goreng khindiat ngot ki nong bala ki badan ha ka te ka Jakati Dewïong la IT shaki pulet jong ka than bantokit ka Jingtih jong ka ID kalalap shushu badan da ka syndicate lani ka kanhun ka badan da ki brio na Meghalaya bat Assam bat kani ka syndicate ka pentikena baki trok ki bakit Dewïong Be-Aiñ kinyo yat sahu na ki khaput jong ka Jylla Meghalaya bat bandrung sha Assam klem kanu ka jing penwet ne ka jingkhang ha ka bapen kre ekikot ban pen I ya ka ne kom u Dewïong balati kat kom ka an shushu loong bakate ka syndicate ka shim kumba iwei point arpunyo lak tingka hado iwei point san lak tingka na ka wei ka trok na ki try Dewïong ha ka kerteng jong ka commission nalor kata laong baya u Dewïong balati Be-Aiñ balabu ha ki dipot ki badan hajodi ghopa Assam hadien kata lapen kit yaka shaki Jaka bapher kom ki karkhana shna dobilat karkhana sannar karkhana thang Dewïong Be-Aiñ bat ki wei lapen pau shushu baki brio ki bapenya yaka dipot hajoji ghopa Assam ki don kti ban penmi yaki bill lani ki invoice ki bathok ha ka ba lapen I baya u Dewïong balati Be-Aiñ lathiet na ki katukat ni ki balong katkum ka an na Assam laong ru baya ka pisa ka balami na kate ka kam Be-Aiñ lalum da ka syndicate ka balabu ya ka pisa ha ki Jaka jong ki nong penyat pisa na kalyang ka Enforcement Directorate kala khanra ya ki Jaka jong ki nong bo pisa bala kanrup ya ki kot ki babu ya ki Jingtho Halor ka jingrung bat jingmi ka pisa nalor kata laong bagi try par Dewïong bat ki brio syndicate ki juya try lang bat ki ju penyat Be-Aiñ ya u Dewïong Hamar Ghirita Tinsukya ban pen I kumbalati na ki par Dewïong ki balongkat kumkaan na ki kot kisla balayo kurup bat na ka jingethu jong ki manager ki try par Dewïong bat ki nong bela lapen pau balakit kumbasan hadu nyotli ki trok man kasi na kawei ka par Dewïong kawei ka trok ka kit hadu khat ar hadu khat riu ton u Dewïong balati Be-Aiñ kumta ka jingkhen ka bapadeng ya u Dewïong balati Be-Aiñ ha ka Sngi na ka than era ening bat goreng jong ka South Garo Hills kalong kumba 6000 arspa ton ha ka Sngi ki try par ki jiyo kumba san hajar hadu shpojar na ka wei ka trok bat kani ka dei tang ka jingyo nong hadien bakal adap siu ya ki jinglo jingsep baro ha ka Jingkhanra lalap ya ka pisa ka ba iwei point san pu praklur ki tiar digital kum ki laptop ki mobile phone bat artali ki kaliram dor bala suba bala thiet na ka Jingtih Be-Aiñ ya u Dewïong na kalyang ka Enforcement Directorate kalaong baka Jingtih okit Halor kani ka kam kadang ya chakmat